Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Marsien sdang une u snem 2020 uba thymmai, haba la poi u bnai Kyllalyngkot, ki paidbah ka jylla ki la ïakynduh ïa ka jingeh bad ka jingthnum ïa ka Meghalaya Energy Corporation Limited, namar ka jingdkoh jong ka ha ka jingtreikam ban pynbiang bording ïa ka jylla hi baroh kawei. Na ka jingpyntreikam ïa ka jingpynlip bording elektrik ne ka load shedding da bun bun kynta ha ka shisngi, ka la wanrah ïa ka jingthnum na kiba bun ki nongshong shnong. Namar kane ka la wanrah ïa ka jingdkoh ha kiba bun ki kam ki jam, kumjuh ki kam ïing, bad khamtam ka ktah ruh ïa ki khynnah bad ki samla kiba dang pynkhreh ban ïakhun ïa ki eksamin bapher bapher. Ban ïohsngew da la ki jong ki shkor halor kane ka jingthnum jong ki paidbah, ka Batesi TV ka la ïoh ruh ban ïakren bad ki riew paidbah ha kylleng ki district jong kane ka Ri Lum Khasi bad Jaiñtia, kynthup naduh kane ka nongbah Shillong. Na ka liang jong ngi, jingtrei hangne lada ka duk lait ka khah kumne mo, ngi dum dong. Dum dong. Katno kynta ïa shisngi ka leit trei? Mynnin te ba la dep lei naduh 11 baje tu la duh im sa 2 baje. Ka mut ka ktah bha mo. Ktah bha ïa ngi. Mar haba la ïakut dong mynta bnai la dep. Te haba ka bun ka duh lait te ka mut ngi dep next month kynta te ka mut ki customer ki clear kein. Ngi don ka jingsngew kaba long sngewduhnong. Ka jinglip lait khah khah ha kine ki por ki sngi ba mynta namar ka ktah nyngkong eh ka dei ïa ka kam ka jam jong ki briew ki jong ngi kiba leh business hapoh ïew poh hat, kiba don ha ïing ha sem, kiba leh kino kino ki kam ka mut ba ka duhnong. Kim ïoh shuh ïa kaei kaba ki bylla, khamtam eh ka bylla sngi ki jong ki, ki im nangne na ïew man ka sngi, man ka janmiet, hynrei ba hadien ha jingjuh lait kumne ka ktah shibun eh ïa ka ïoh ka kot, khamtam eh ïa ki khun samla ki jong ngi kiba leh la ki jong jong ki kam la jong, khamtam kum kine kiba leh computerize, ki welding, kine ki mechanic, kine kiba bun jait, kine ki kam ba dei hapoh ka electronic, khamtam ka juk jong ngi mynta la ka dei ka juk kaba baroh ki pyndonkam da ka light. Te lada ki long kumne ka mut ba ka thaiñ jong ngi baroh kawei hi te ka duhnong. Ka long ba ha jingshisha haba ngi pynlip ïa ka light ngim pyrkhat lem ïa u paidbah. Te ka jingpyrkhat kumne ka long ba ka government ka kheiñ sting. Bad kaei ka jingthmu jong government ka pynïap light kumne. Te na ka liang ka jong ngi ka long ba ngi kyrpad bad ngi dawa ruh na sorkar ba ka dei ban ym leh kumne. Khamtam eh ka dei pyrkhat lem ïa ngi u paidbah, kumba ki ong ba ki dei ki nongmihkhmat ki jong ngi kiba pyrkhat lem da paidbah. Te ka bha na jong ki ba kin pyrkhat da paidbah ba kin ym pynlip shuh ïa ka light kumne, ba kin pynmih noh ïa ka light man ka por. Te khyndiat kumba ai jingmut ba ïa ka sorkar mo, kumba la i mynta ka duna palat kane ka jingsam bording hapoh ka jylla baroh kawei. Te kumban shu pynkynmaw ba ha kine ki snem kiba la dep ka sorkar ka la don ruh ka plan lane kata ka sanction napoh ka sorkar kmie ban shna kine ki hydel project kum ka Kynshi Hydel Project kaba ka la ïaid mynshuwa, la i kumba kan sa sdang noh. Te hynrei mynta pat ka la shu jah noh jar. Te kum shi bynta ban pynduna noh, ban pynbiang ïa kita ki jingduna jong ki bording elektrik, ka dei ban pyntrei noh mardor kine ki project kiba ka la dep ban sanction lane la dep ban mait phang naduh mynshuwa. Ym ban shu pynsahkut noh. Namar ba ngi i ba ka jylla Meghalaya mynta ym ba ka pyndonkam bording tang ha Meghalaya, lyngba kane ka dam kaba don hapoh Shillong tu hapoh dam site. Te ka sam bording ruh sha hapoh Bangladesh, hapoh Assam. Te da long kumno kumno wat sha kiwei ki jylla ka dang ai bording, te balei ka jylla la jong kam lah ban pynbiang. Te da long kumno kumno khnang ban lait kine ki jingeh, ka dei ban pyntrei noh ïa ka Kynshi Hydel Project. Kumba phi la tip hi kine ki snem naduh ba wan ka sorkar BJP, ka la wanrah tu jingthmu ba ong Digital India, ban trei kam, ban trei beit lyngba ki technology. Te kine ki donkam beit ïa ka bording elektrik. Te lada kata ka Digital India hun pyntrei kam hynrei ka light kam don, te kan ïahap shaei? Ka la long kumba ka la ïapher nadong shadong, ka la ïapher la ka jong kata ka jingmut jong ka sorkar India bad ka jingleh jong ka sorkar jylla ba pynduna kane ka bording. Te ka dei ban leh noh mardor ban pynbiang ïa kita ki bording elektrik khnang ba u paidbah, khamtam kine ki khynnah ki samla kiba wad kam wad jam kiba ïoh ki skim kum ha PMEGP, kiba seng ki dukan, seng kam seng jam da lade. Hynrei lada ïuh roit noh da kumne ban pynlip bording khah khah te shaei ma ki ki lah ban kamai ban kylla ram ïa kato kaba ki lah shim. Te kane ka long kumba ïuh roit bad ma ki kan long pynban kum u sohpdung ban kit ram ha ka jingim jong ki. Ïa jingshisha ki la dei ban im ban kamai bha, ban im jakpoh, hynrei da ka jingduh lip light khah khah kumne ka mut ka wanrah ka long ka jingtim ïa ki bad kaba kin shem jingeh hangne hadien habud. Te tang kine ki jingkyntu ba ka sorkar lada long kaba lah kan peit kino ki lad ba lah ban pynneh ïa kane ka jingai bording ba kan ym ktah ïa u paidbah, khamtam ban pyntrei noh beit ïa katu ka, lane ban review biang ïa katu ka Kynshi project. Ïa ka jingsngew jong ngi kum ki nongshong dukan ba la duh light mynta naduh 12 baje, naduh 2 baje, ktah shibun mynta ka jingduh light jong ka MeECL. Ba ngi ki long ba pyndonkam ïa ka light, khamtam ngi ba shna mobile ba pyndonkam da ki computer. Ki long shibun ba ki customer ki long khamtam ngi ki nongshong dukan. Bad baroh ki nongshong dukan, baroh ki nongshong dukan ki ïa ong kumta hi, ki ïa khana hi kumta hi ba ki sngew ka jinglong kaba khraw. Khamtam ka jingleh ka sorkar leh ïa kane ka load shedding. Bad teng teng ym dei tang ka load shedding, hynrei teng teng ka duh light ba ki sngi ïew, ki sngi ïew, ki duh light 2 kynta 3 kynta. Te ba sngew ba ka long ka jingduh nong na ka jingduh ba shong ka. Ha ka jingsngew jong nga te na ka liang jong ngi kiba shong dukan te nga sngew ba ka long kaba ktah haduh katta katta kein namar ba lehse nga lah ban ong ba kum ka sorkar lehse kam lah ban tip ïa ka jingkynjar jong ngi kum ki paidbah. Khamtam ngi kiba shong ïew shong hat, kiba shong dukan. Ha kine ki por, katkum ka jingïaid jong ka por, ka juk ba mynta ka long ba ngi pyndonkam beit ïa ki bynta baroh da ka light. Te lada ngi peit nuksa ïa kine kiba shong dukan, naduh kiba shong dukan computer, naduh kine kiba trei welding, naduh ki bynta baroh hi, phi i mynta ka long ba baroh ngi la pyndonkam da ka light. Te ka long jingduhnong kaba khraw haduh katta katta kein namar ba u paidbah ha jaka ba un trei kam, ha jaka un pyndep ki kam ki jam na ka bynta jong ki paidbah, u hap ban shu shongkai baroh shi sngi. Te ka long ka wanrah ïa ki jingduhnong kaba khraw kein. Naduh ka kamai kajih, nangta ïa ki paidbah kiba wan donkam shu buh na nongkyndong ki la wan khnang na ka bynta ban pyndep ki kam ki jam hangne hapoh Ïew Nongstoiñ. Te hynrei ynda la poi pat ha Nongstoiñ ban leh kano kano ka bynta ruh long kim lah ban pyndep kein namar ka daw hi ka long ba namar ba kim don kata ka light kaba biang. Te ka jingduhnong hi ka long kaba haduh katta katta kein, kaba na ka liang jong ngi hi ngim lah ban batai ïa kata. Te na ka liang jong ngi hi kum u paidbah ka long ngi shu ai jingmut kein sha ka sorkar ba ka dei ban pyrkhat lem kein na bynta u paidbah namar ba lada long kaba lah te ka mut ka sorkar ka dei ban peit kein ïa kata ka por kaba long kaban ïarap ban biang lang kein ïa u paidbah ruh ha kano kata ka kynta, ha kano kata ka por ïa kaba ka sorkar i dei ban lut ai kata ka load shedding kein. Hynrei ba kan shu pynlip kumne teng teng ngim tip ïa ka por ruh katno baje ka sdang, katno baje ka kut. Te na ka liang jong ngi ruh ngim tip kein ban pynkhreh ha kano ka por ba ka ai kata ka load shedding. Teng teng ka ai 11 baje, teng teng ka ai 12 baje, teng teng 12 shiteng. Te kumta kein ka por ngi ruh ngim lah ban sngewthuh kein. Ka wanrah kein ka jingduhnong na bynta jong ngi kum u paidbah. Ba nyngkong eh ba ngi ïohsngew ba na ka liang ka MeECL kan ai load shedding haduh 8 kynta shi sngi te ka long shaba palat kein. Shaba palat. Namar balei? Paidbah uba im kamai jakpoh ai da ka electricity. Kane ka long ba kput rynïeng rynïeng ïa u paidbah. Kam dei kaei kaei ruh. Kam don meaning kata ka jinglong jong kata ka company ba dei ban peit ïa ka imlang sahlang jong u paidbah. Kaba ar. Kaba ar ka dei ka jingsngew jong ngi dei. Ka jingsngew jong ngi ha kane ka load shedding. Ngi la duh ïa ki kam ki jam la duh shaba palat. Naduh ki karkhana, naduh ki dukan kiba rit ba ria, ba trei da ki jingdonkam ki light. Haduh ki nongbylla sngi ba bylla ïa ki jingbylla barit baria ba im tang da ka light. Mano ban pah jakpoh ïa ki ba ki khynnah mynta ba phi ka rat kam jam kim don. Ki leh ban wad ban im da kano ka rukom ba kin trei da ka jingnang jingstad la jong, da ka talent la jong pyndonkam. Pyndonkam ïa ka light. Ka da pynduh da ka light kin bam da ei. Kaba lai pat de ka long ba na ka liang jong ngi paidbah te nga sngewdei ba ka Government of Meghalaya kan shimti biang ïa ka MeECL kum ka MSEB. Ka dang biang ha ka por jong ka MSEB ban ïa ka MeECL. Namar balei wat haduh kat mynta kata ka company MeECL kam pat lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Te kan meaning aïu kata ka jingshimti ïa ka da ka MeECL? Bad ka Government of Meghalaya balei kan shu sngap mynthi haba ka ïohi kine ki jingeh jong paidbah kane. Kaba nyngkong eh te nga pynpaw ïa kane ka don kane ka load shedding kaba kata mynta. Nga sngew kumba ïa ngi ki nongtrei da ka bording da ka light, nga sngew ba don ka jingduhnong. Bad haba phai bad kiwei kiwei ki kam kiba bun hangne ha shnong jong ngi kiba trei mynta da ki light kum ki bording. Ba ïa ong ba kum ki, kumba ngi ba shong saiba hangne shnong. Pynpaw ka jingsngewduhnong, kam ïa ki paidbah ba donkam. Ïa kine ki kam kita ha ki pher bapher, ki department jong ki pher sngew kumba kim lah ban pyndep ïa ka kam kaba ïadei bad ki man la ka sngi. Ka ktah palat ki namar ba la pyrkhat kawei ka liang kum ki ba trei kum kane ka kam ba ngi la ju shamat por haba lip light lane don kano kano ka load shedding, ngi sngew kumba ngim lah ban pyndep kam ïa kawei, ha kawei ka liang. Bad kawei ruh ka ktah ïa ki paidbah haba ngi kumba ngi lah ban pynbiang ïa ka generator, hynrei ka jingsiew pat ka la ïapher bad kaba ïadei bad man ka sngi ba ngi don ïa kaba ïadei bad ka light. Kaba nyngkong te ngi kyrpad ïa kaba ha dei bad kane ka load shedding, ka jingpynlip light kha kha, haba ngi pyrkhat kum ngi ba shong dukan lane ki trai jong ka ïing. Haba ngi phai man u bnai ngim ju, ngi nong kumno, ngi hap siew haba biang por. Bad lada duna tang khyndiat ruh ngim long, hap siew biang ïa kata ka bill kaba ki la phai sha ngi. Te kawei ka long ka jingkyrpad ba na ka liang ka MeECL lada long kaba lah te kin pyrkhat lang ïa ki paidbah na ka liang jong kane ka load shedding. Te nga kyrpad ba kan ym ktah ïa khamtam ïa ngi ki paidbah kiba trei lyngba na kane ka kam haba ïadei man la ka sngi. Na ka liang jong ngi kum ka steel fabrication ba ngi buh ïa kine ki karkhana ban shna ïa kine ki grill bad kine kiwei ki tiar. Sa ka ktah shibun na ka bynta jong ngi namar ha kane ka jingtrei ka jong ngi bun na ki kam ba ngi trei hapoh kane ka karkhana ka jong ngi. Bun na pdeng jong ki ngi pyndonkam da kine ki tiar light. Te sa ka ktah haduh katta katta na ka bynta jong ngi ki nongbylla kiba ngi trei ha kine ki karkhana. Te ngi sngew ban buh ka jingkyrpad ha khmat jong ka MeECL kaba dei peit ïa kane ka tnat ba lada ka long kaba lah lehse kan kham pynduna ïa kane ka jingpynduh light lehse kane ka load shedding kaba ki buh haduh 8 kynta. Kumba ngi shu pynpaw phi khyndiat, ngi don haduh kumba san ngut ei ei ki nongtrei ha kane ka karkhana. Shu buh antad la kumno kumno ïa ki, shu buh antad la kumno kumno 2000 tam kine ka bainong jong kine ki nongtrei ha kane ka karkhana. Lehse kan ktah shibun na ka bynta jong ngi kiba dei ban siew ïa kane ka bai bylla na ka bynta jong kine, na ka bynta jong kine ki nongtrei. Lehse lada ka lah ban kham pynduna noh khyndiat ïa kane ka load shedding, lehse kan ïarap na ka bynta jong ngi ruh ba ngin nang lah ban trei kam ban pyndep khamtam eh na ka bynta ki customer. Kumban shu buh ruh khmat jong phi kum ka jingkyrpad ba kumba ngi trei kane ka kam, lehse ngi la buh por ïa kita ki nongwan ai kam ha ngi kumba ar taïew, ar taïew tam ei ei. Hynrei lyngba ka jingdon jong kane ka load shedding, lehse ngin ym lah ban pyndep ha ka por kaba biang. Kane kan wanrah ka jingeh na ka bynta jong kito ki customer ki jong ngi kiba ju wan ban ai kam ha ngi. Te lehse kane ka dei ka jingktah kaba khraw na ka bynta jong ngi kiba buh ïa kine ki karkhana. Na liang ka jong ngi ki khynnah skul te ka don ka jingthut haba wan kane ka load shedding. Khamtam leh ha ka por kirkot, ym dei tang ka por kirkot, ha ka por ba trei kam ki jam. Namar bun mynta ki la pyndonkam da ki tiar light tiar riew. Ka long kaba thut sha lada ka don kane ka load shedding kaba kan sa trei slem. Na ka liang jong ngi ki khynnah skul, ngi kynduh ka jingeh kaba khraw haba don kane ka load shedding. Namar ka por ba trei kot ruh, haba ngi mut ban trei kot, ka light, lada don ka light, ei yn peit. Tang ki emergency kam da biang kan peit ïa ngi. Ngi donkam ka load shedding. Ngi donkam ka jingeh jong ka light. Tang kita. Na ka liang jong ngi kum ki nongtrei kam paidbah, kiba trei kine ki kam ba ïadei bad paidbah, kiba donkam bun ki kam ha kaba ïadei bad kine ki online services. Ngi don ka jingsngewsih kaba jur ïa kane ka load shedding kaba lehse kan ktah ïa ki 7-8 kynta man ka sngi. Ki bun ki jingdonkam kiba ngi kum ki paidbah ha kine ki juk ba mynta ngi donkam ïa ka electricity. Ba khlem ka electricity ngim lah ban trei kam. Kata ka dei ka jingsngew jong ngi kaba nyngkong. Te hynrei kaba ar ka jingktah ka long ba bun ki kam ngim lah shuh ban pyndep. Ka ktah ïa ka jingtrei jingktah jong ngi, kaba ki bill ngi hap ban siew ha ka dor kaba heh. La ka don ne kam don light ruh, hynrei ki bill ngi hap ban siew. Bad ki bill ki long kumjuh kumjuh hi. Ar lai saw hajar tyngka shi bnai shi bnai. Ïa ngi ka ktah ha kata ka bynta. Ïa na ka bynta ki paidbah pat ngi hangne kum hapoh Common Service Centre. Ki bun ki paidbah kiba donkam ban apply ki Scheduled Tribe, ki PAN card, ban leh ban file GST. Bun kiwei kiwei ki jingdonkam ki paidbah ruh ki shu wan pynlut kai ka por namar ba ngim lah ban process ki kam ha ka por ba biang na ka daw jong ka jingbym biang ka electricity. Kita ki dei ki jingeh. Te kawei kaba ngi kwah ban pynsngew sha ka MeECL kaba dei peit ïa kane ka electricity ka long ba ngi sngewthuh ïa ka load shedding. Hynrei ka load shedding kam dei pat ban ktah than ïa ka por trei. La kumno kumno ha ka por sngi kam dei ban palat ïa ka 2 ne 3 kynta. Bad ka lah ban adjust lehse ban ha ka jaka ban ai bun ka load shedding ha ka por sngi kan ai noh ha ka por miet. Hynrei kane ka jingleh thurmur ka ngi sngewthuh ïa ka jingdonkam jong ka MeECL ban trei ban ktah lane ha kano ka rukom ka jingduna um ne kumno. Ngi sngewthuh ïa kata hynrei ka dei ban don ka dei ban lah ban adjust pat ïa ka jingdonkam jong ngi ki paidbah bad ka jingdonkam jong ka MeECL. Khnang ba kan ym ktah than tang ïa ngi shiliang, tang ïa ki consumers. Ka dei ban ïa balance ne. Te hynrei kane ka rukom leh imat ka kam ïahap ha kaba ïadei bad kane ka rukom treikam jong kane ka juk mynta. Khamtam kane ka sorkar mynta ka pynshlur bha ïa kata ka digital mo ban leh ban trei ki kam ki jam kiba long digital. Hynrei mynta lada khlem ka power, khlem ka electricity ngim lah ban trei ki kam ki jam, ban pyndep ki kam ki jam. Ban pynbor ïa ka sorkar ban wad ïa ki lad ki lynti ban pynbiang ïa ka bording elektrik ha ka jylla, kiba bun ki seng bhalang ruh ki la wan shakhmat ban tuklar halor kane ka jingdkoh ka sorkar ban pynbiang bording elektrik. Halor kane ka bynta ka Batesi TV ka la ïoh ban ïakren kyrpang bad ki nongïalam jong ka Khasi Students Union. Bynta kaba nyngkong nga sngew ba ka dei jingpynlip light khah khah na kata ka load shedding ha kine ki bnai aïom tlang, kam dei shuh kaba dang thymmai. Ka dei kaba la jia teng na kiwei pat ki snem la dep ruh. Hynrei ha ngi dang ngi pyrkhat bad ngi peit bha ha kum kine ki bnai, kine tarik ba mynta, nga sngew ba ki bun ki samla pule da pynkhreh ki exam bapher bapher. Kum nga la kren teng dang mynnin ha kawei ka kot khubor phareng, nga sngew ba nga kyrpad ïa ka government ba kan relook ïa kane ka timing ba pynlip light, khnang ba kan ym don jingktah ïa ki samla pule ki pynkhreh exam. Bad kajuh ka por ruh ka dei ban don da ka routine kaba biang, khnang ba kan ym ktah ïa ki bun kiba pyndonkam ha ka trei ktah ha ki kam bapher bapher, kham ïadei bad kane ka load shedding. Te nga sngew ban ong ruh tang ïa kawei ruh ïa ka sorkar ka long ba nga tharai lada kine ki dang ïai bteng dang ïai jia, nga tharai ka dei shi bynta jong sorkar ba kan jingkyrsiew thiah ïa ka government. Ba kam dei shuh ban dang shu shaniah tang hangtei hapoh Umiam. Ki bun pat kiwei ki jaka kiba lah ban generate ïa kata ka power sngewtharai. Ka dei ka por ïa ka government ba kan phai khmat sha kiwei pat ki jaka ban kan shim ïa ka sienjam kaba hatam khnang ba kum kine jingpynlut pynlip light khah khah kan ym jia shuh hangne shakhmat. Haba phi kren kum ka la mih teng mynshuwa ka Kynshi project ka dang sah teng, kiwei wei ki project dang sah teng, nga sngew ba lada kum kine ki resources kiba da don hapoh ka jylla jong ngi, sorkar kam lah pyndonkam hok, nga sngew ba kan dei ka jing failure jong ka state government baroh kawei. Te kaei ba nga kwah ban ong ka long ba ka government ba mynta ka dei ban review ïa kane ka rukom pynlip light khnang kan ym don jingktah ïa ki samla pule ba pynkhreh ïa ki exam bapher bapher. Ha kajuh ka por kumjuh ruh ïa ki paidbah bapher bapher kiba treikam ba kan ym ktah ïa ka kamai kajih ka jong ki. Ma ngi im ha ka juk jong ka por, kane ka juk kaba ngi ïa bun ngi ïa beh ha ka technology kaba thymmai ba mynta. Te nga tharai ka government kan sngewthuh kham bha. Te namar ka future kaban sa wan nga sngew ba government ka dei ban shim kano ka step ba ka ban peit noh ban ïoh pat sa ïa kawei pat ka jaka pynmih bording khnang ba ka lah pat pyndap pynbiang ïa ka jylla baroh kawei. Bad kajuh ka por ba kum kine jingpynlip light kin ym jia shuh lano lano ruh. Ai jong ka MECL ïa kane ka load shedding ha kiba bun kynta, nga sngew ba kane kan ktah bha ïa ka jylla baroh kawei. Balei nga ong kan ktah ïa ka jylla baroh kawei? Ngi sngewthuh ba ha kine ki por kiba bun ki samla pule, ki khynnah skul, mo, kiba ïaleh ïa ki exam kiba pher pher, khamtam ki samla pule ki dang pynkhreh ïa ki exam ka jong ki. Kane ruh kan ktah bha ïa ki namar lyngba ka load shedding kin ym ïoh shuh kata ka por ban khreh kot. Ba ka ktah ruh ïa ki mei ki pa kumno ban pynbiang ïa ki bam ka dih ïa la ki jong ki khun ki kti. Bad ha kajuh ka por ruh wat ïa ki nongtrei sorkar ruh nga sngew ba kan dkoh ha kiba bun ki liang. Ym tang ïa ki nongtrei sorkar, hynrei wat ki briew kiba treikam la jong ruh, kiba treikam beit da ka light, mo, ha kine ki juk kiba mynta kiba buh ïa ki dukan kiba pher bapher. Te nga sngew ba kane kan ktah shibun ïa ka ïoh ka kot bad ïa ka roi ka par hapoh ka jylla hi baroh kawei. Te na ka liang jong ka seng ngi kyntu ïa ka sorkar jylla hi ruh ba kan khmih bha ïa kine kiei kiei baroh khoit, khnang ba kan ym buh jingeh ïa u paidbah bad kan ym buh jingeh ïa ka sorkar hi ruh. Hynrei katkum ka jingsngew ka jong ngi na ka liang ka seng, ban ong phra kynta ban buh ïa ka load shedding hi te kam, ngim sngewlah ban pdiang shuh. Kata shuwa ka dei ka point kaba nyngkong kaba ngi kwah ban pynsngew. Te ka bor jong ka sorkar hangne ka dei ban tuklar ba ïa ka MECL kam dei ban shah ban ong phra kynta ba kan pynlip ïa ki bording. Phra kynta ka la ktah shisha shisha. At least to lada ka leh noh tang 5 kynta ne 6 kynta ruh ka dang lah. Bad na ka 5 kynta ban 6 kynta kan shim noh ka bynta ha ka mynmiet kham bun. Mynmiet naduh 11 haduh 3 baje mynstep. Lane to 3 baje pat kan pynmeh biang noh ïa ka light khnang ba ki khynnah kin ïoh ban khreh kot. Te lada ka leh da kumta ka mut kan kham ïarap ïa ki paidbah ruh khyndiat. Ho, ngi sngewthuh ïa kata ka jingeh jong ka MECL ruh, hynrei ka MECL ruh ka dei ban sngewthuh pat ïa kata ka jingeh jong ki paidbah. Hynrei phuh bun sien ba ngi i, ngin ïa kren, ngin ïa criticize noh lei lei te ka jingeh ka dei ka MECL. Bun sien ba phi ki policy bin ki duna tang 10 nia ruh ym shah. Te mynta pat ka light pynlip phra phra kynta. Kaei kata ka jingmut? Kaei kata ka jingmut? Nongkyndong bapli ynda siew bill ki slem tang shi sngi, slem ym dei tang shi sngi, tang shi kynta ki slem. La lap ba khang ïa counter, bad next ki la hap siew pat ïa kata ka interest ka jong ki. La shah charge. Te kaei kata? Hynrei phra kynta shisien pynlip ïa ka light ki plan ban pynlip. Katkum ka seng ngi na North West te ngi pyrshah jur ïa kane ka jingleh jong ka MECL, bad ba ngin ong phra kynta hi ban pynlip ïa ka light te ngin ym shah da lei lei ruh. Ngin ym shah. Bad ngin leit ruh ban ïakren ïa ki bor ba halor ba phra kynta da lei lei ngin ym pdiang. Ngin ym lah ban pdiang kat haduh phra kynta.